Kublai pi baro. Lajan don shisnamanta bangi klam yo shu ban plat gi videos ki jungi. Hendri ngi kwa ban ong pi ba ngi klam ja ngi ai don bait bat pi man la kapor ngi ai don be hangni man la kapor. Hakani ko episode ko bamenta ngin batai pi ba balai yala di ngi khot ki free thinkers. Bat ba ki brio hakani ka perthai ki dei tang ki lang brot ki basakma kumbong hakhtien paring sheep. Kani kadai shapang ka perthai barong itip bangi dan hok ban im suk im san hakani ka perthai ha ka perthai la dan lut ki nakabenta ka jingdan kam jungi ki brio ki so ki pai ki jhur ki jhep ukhaw kba ka kawa bat baro ki jingdan kam nakabenta ubrio la dan lut hakani ka perthai ka long ka bahe ka bayar hakapor bala ayu brio yakani ka perthai hakata kapor amdon kanu ka jaka hakani ka sla perthai ka badei ka jongi lani ka jongpi ngiyo ki jaka ki puta hakani ka perthai bat yau brio la ongba la ayu yakani ka perthai bo un imsuk imsan Henry ka jayu pat ka jingkwan jung brio ka wan lam ya ka jing shem ya ka pisa bat ka pisa ka phia lut ikita ki kei baro badai na ka daw jung ka pisa bala phia lut ya ka perthai bala phia lut ki jaka ki puta baro bat hang tagen sami kata ka border sami kata ka jingong ba kani ka ka jaka ka jungi ka tei ka jaka ka jungpi badai hang tagen ban song ba ubrio dan shu ya ka hok ban im laj lut ya kani ka perthai katno ki jung klumar tang na ka daw jung ka jaka ka puta ya kata ngi ta ki khamat la jong man la ka sngi ngi haban siu do ka dor ban im magani ka perthai ngi haban siu do ka dor ban shong ban sa kani ka perthai ngi haban siu do ka dor ban yo ya ka jaka ka puta kani ka perthai ngi haban siu do ka dor ban yo ya ka bam ka di kani ka perthai ngi haban siu do ka dor ban yo ya ka ka wa kani ka perthai ngi haban siu do ka dor ban yo ya ki jhur ki jep kani ka perthai bat menta ka lapoi ka juk bangi haban siu do ka dor ban yo ya ka jing suk hakani ka perthai hakaba kum tate kam isuk lada pi ki tu ki brio ki bathia hasurok ladangi perkhat sani bhate ka isuk yakigen numar ba maki ki long try lut ye ka tu ka chaka ki laban thia ki laban im hakanu gunu ka chaka ki laban shong hakanu gunu ka shnong kani ka di tang jingkran ken ban pun pi ban pun sung thu pi basuk tu brio ubadon ye kata ka free will haladi baru perkhat kum kita ki free thinkers mangi ki brio ngi penjar daladi ngi pen so sat ye ka jing em hakani ka perthai daladi hakaba ngi shna hi ye ka pisa ka ban sen shar hi yang yu brio na ka daw jong ka pisa ban sa don uhe uman uret uria batla phialu dingi ki brio haki kardan bo pher phiju perkhat ba mangi ki brio ngi siu da ka pisa ban im hakani ka perthai ko kawa ki jhur ki jhap ukhaw ko ba ikita baro ngi hapsiu da ka pisa watla da ka perthai kal ai yangi kita ki baro ngi long tangkum ki lang brod ki basakma ki basubut be yota unong yala mujungi ha ka jing shisha mangi ki brio le ngi ban bam bandi da ka ka ba ka perthai bat ka mariang kal ai yangi ki so ki jhur ki jhap Henry mangi brio hi yakini baro ngi pen long ngi pen kalalu diki ngi pen long ki kum kita ki processed food bat kani ka kta ka kot ka kya ka jungi ngi mohun ye ka baladon ngi shnai ka pisa bun phia ngi pen long marau daladi bangi jit hi kita ki nong sen shar ki ban sen shar ngi lada pi phai shaka dawai da shin ki brio man dain thai ki em kumno phimot kimpang makiru ki pang ki bon ki jingman saw ki bon ki jing shem ki jongki Henry ki sumar kumno kim don kam kita ki dawai da shin kita ki injection ki bala shna di ki drugs Henry ki sumar di ki kanbat ki shna hi di dawai na ke ka baka mariang na ke ka baka perthai ka lai ka jing kwale start jung brio ban bret no ikita ki dustur ki bomenchwa ki rukom sumar ki bomenchwa bat menta ki wan lam di ki jing sumar da ki ni ki dawai da shin bashna di ki drugs phimot mangi ki brio ngi di dawai ngi di ki drugs takadaw yiki dukan di dawai ki khod yiki kita ki drug store
ki brio ki beat mangi ki brio ngi beat ngi wad ga jing start managas ngi Henry dengi perkat bha ngi di ki beat ya ka perthai ka bangi yo eiru ngi pendu no eka ngi thau ya ka pisa bon phia ngi bon penjen jari ngi ki brio ngi thau hi ya kita ki borders banong bakatu ga di ga chaka ga jong phi kani ga di ga chaka ga jonga katu ga di ga ri ga jong phi kani ga di ga ri ga jonga ya ki tu ki brio ki bangit hau nong shna hau tau ba halor phimut bo u un pet ya phi mo phi di ga do li na ga do yong ne phi di do li ne do yong bo un ai phi ga ta jing suk ko bom jukut am don kita ki ke boro akmat jumu Henry akmat mangi ki brio para brio ngidon bon ki kendon ngidon bon ki borders pi di brio bahe pinyo kambon utay di urit uria unyo duna kata ka di ka policy haka ba mangi ngi shaban sunshar Davi paipan sa kita ki politicians yuki labu ban pani ba piyo kata ka freedom of choice ban jid kita ki politicians lani kata ka hok ban jid yuki nong sunshar pinda perkhat ba pimdon hokra pimdon kata ka choice pilong tangkum kita ki langbrot ki badon lau tau nong sunshar uba un ya pi uba thiet ya pi kani ka di tang kata ka jingle kai nakamanta ka pisa ban punchat shiri upat ba hakani ka perthai kinong ye pi begin wan ra ya ka jingkala yu utu lani uni ubarim lani ubatamai ki ju suda haka bakadu kadi tang ban pun beat bat ban sen sharingi namar ngi dei kita ki langbrot ki bla sakma kumbong hak tien paring ki sheep bangin du lut ye kita ki bangi dei ban yo hagani ka purthai bangin don ye kata ka jing pher ka jing pen phia hopning uret uria uhe ukraw ka jingem hagani ka purthai kadi ka jingle kai ka batrim ba bat mo phi dei kita ki jingle kai ki ba sharpen shot ki ba sharpen beat man la kapor phi beat manta la sai pilaklet ti phi sharpen beat biangken ki long brod ki ba sakma lanu ngin kindit